Shim jingrwai Sdang Mass Bakhuid, nombar 336. 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bakhuid bad u lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, sa shisien mynta ka step ngi wan ha khmat U Jisu, ha khmat U Blei Trai Kynrad, ban aiti ïa lade. Lymta ka daw ha kane ka step, ha shuwa ba ngin sdang ïa kane ka sngi, to ngin phai sha u, ngin aiti ïa lade tylli tyllan. Ba U Trai Jisu un shimti ïa ngi, un pynlong ïa ngi, khamtam eh un kyrshan ïa ngi, un ai bor ïa ngi ba ngin lah ban im ka jingim ka jong ngi katkum ka jingkhot ka jong u ïa ngi iwei pa iwei. U khot ïa ngi ba ngin ïeit ïa u kham janai ha man ka sngi. Hynrei ngi pat lyngba ka jingduna briew ka jong ngi, ngi phet jngai na u. Ngi kynriah na ka jingdon ryngkat ka jong u ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei mynta ka step sa shisien, haba ngi sdang ïa kane ka sngi, bad kumjuh ruh kumba ngi sdang ïa une u bnai bathymmai, uba ngi rakhe ïa ka dohnud bakhuid tam ka jong u, to ngin aiti ïa lade ha u ba ngin lah ban don barabor ha ka dohnud bathyllem jong U Jisu. Ba lyngba ka jingdon jong u bad ngi, bad ka jingaiti ka jong ngi ïa lade ha u, khlem pep ngi lah ban pyndep hok ïa la ka kamram, ïa la ka jingim katkum ka jingkhot ka jong u ïa ngi iwei pa iwei. Dei namar kata ka daw ha kane ka step, ha shuwa ba ngin tyrwa ïa kane ka Mass Bakhuid, to ngin pynkhuid, ngin pynsuba ïa lade, khnang ba ma ngi ngin long kita kiba khuid bad ba bit dor ban tyrwa ïa kane ka jingmaïa kaba khraw. Da ka jingsngewrit bad ka jingkloi jong ngi ban kylla kaba mut, ban pyni noh ïa ka jingim barim jong ngi, to ngin phai sha u da kaba ngi ïa duwai lang. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba isa ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko map, ko Khrist ko rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko map, ko Khrist ko rat, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. To ai ko Trai ngi kyrpad ba ïa ka jingïaid lynti jong kane ka pyrthei jong ngi, yn pynïaid da ka jingsynshar jong ka jingsuk jong me, bad ka balang jong me kan kmen ha ka jingshakri ba janai ïa me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Sirak. Mynta ngan kynmaw biang ïa ki kam jong U Trai, bad ngan pynbna ïa kata kaba nga la ïohi. Da ki ktien jong U Trai ïa ki kam jong u la pyndep, bad ha ka mon jong u ïa ka hok la pyndep. Ka sngi ka peit na jrong ïa kiei kiei baroh da ka jingshai jong ka. Bad ka kam jong U Trai ka dap da ka burom jong u. U Trai um shym la ai ka bor ha ki bakhuid jong u ban ñiew tang lut ïa ki kam ba phylla jong u. Ïa kiba U Trai ba don bor baroh u la seng, khnang ba ka pyrthei shi tyllup kan dup ïeng skhem ha ka burom jong u. U khura ïa ka niamra bad ïa ki dohnud jong ki briew, bad u tip ïa ki buit shianti jong ki. Naba u bahalor tam u tip ïa kiei kiei baroh kiba lah ban tip, bad u peit ïa ki da jong ka juk. U pynbna ïa ka mynnor bad ïa ka lawei, bad u pynpaw ïa ki dien jong kiei kiei kiba rieh. Ym don ka jingpyrkhat kaba lait na u, bad wat kawei ka kyntien ruh ym lah ban buhrieh na u. U la buh ryntih ïa ki kam ba phylla jong ka jingstad jong u, bad u long na bymjukut sha bymjukut. Ym lah ban pyntam ne ban pynduna ei ei, bad um donkam ïano ïano ban long u nongai buit jong u. Katno dei ban kwah hir hir ïa ki kam jong u baroh, bad katno ki thaba haba peit. Baroh kine kiei kiei ki im bad ki sah shi junom na ka bynta kano kano ka jingdonkam, bad baroh ki long kiba kohnguh. Kiei kiei baroh ki long ar liang, kawei kaba khongpong ïa kawei pat, bad um shym la thaw ïa kawei ruh ka bym pura. Kawei ka pynskhem ïa kiei kiei kiba bha jong kawei pat, bad uei u ban ngiah ban peit ïa ka burom jong u? Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na Salm 33, nambar 714. 714. Ainguh ïa U Trai ba sbun babha, ainguh da ka dohnud, jingïaseng jong U khlem bud. Haleluia. Phi kiba hok leh kmen U Trai, ainguh haduh tara, jingïaroh to kan sa wan. Haleluia. To rwai U Trai ka jingïaroh, rwai jam jingrwai thymmai, tem bha kat la kat ïai. Haleluia. Ainguh ïa U Trai ba sbun babha, ainguh da ka dohnud, jingisynei jong U khlem pud. Haleluia. Ka ktien U Trai kaba ïaineh, ka ktien ba la shaniah, kam U Trai babha suda. Haleluia. U ïeit U Trai tang ïa ka hok, khyndew uta U Blei da la ka leh isynei. Haleluia. Ainguh ïa U Trai ba sbun babha. Ainguh da ka dohnud, jingisynei jong u khlem kut. Alleluia. Ka ktien U Trai la mih ki bneng, ki khlur U Blei la thaw, lum ma u ki um duriaw. Alleluia. Sheptieng bynriew pyrthei baroh, shu kren U Trai la long, shu kwah kan kylla long. Alleluia. Ainguh ïa U Trai ba sbun babha. Ainguh da ka dohnud, jingisynei jong u khlem kut. Alleluia. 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 Nga long ka jingshai jong ka pyrthei. Jaruh ba bud ïa nga un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, katba u Jisu u dang mih na Jerikho lem bad ki synran jong u, bad u paidbah babun, u Bartimeus, u nongkhrong ba matlah, u khun jong u Timeus, u la shong harud lynti. Bad haba u la ïohsngew ba dei u Jisu Nasareth, u la sdang ban pyrta bad ong, Ko Jisu, ko khun u Dabid, to isynei ïa nga. Bun ki la kynhit ïa u, ki bthah ba un sngap jar, hynrei u la nang kham pyrta jam pynban, Ko khun u Dabid, to isynei ïa nga. Te u Jisu u la sangeh bad u la ong, Khot ïa u. Bad ki la khot ïa u ba matlah, ki ong ha u, Wat khuslai, ïeng joit, un khot ïa phi. Da kaba bret bak ïa la ka jingkup, u la ïeng joit bad u la wan sha u Jisu. Bad u Jisu u la ong ha u, Phi kwah ba ngan leh aïu na ka bynta jong phi? Uta u ba matlah u la ong ha u, Ko nonghikai, ai ba ngan lah ban ïohi. Bad u Jisu u la ong ha u, Khie leit la ka lynti, ka jingngeit jong phi ka la pynkoit ïa phi. Te mar kumta hi u la lah ban ïohi, bad u la bud ïa u ha kata ka lynti. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko para bangeit ha u Jisu Khrist, ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, iwei pa iwei, man ka sngi ngim lah ban lait na ki jingeh, na ki jingjynjar. Ngi hap ban ïaid lyngba ïa baroh ki jingeh, ki jingjynjar ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Haba ngi ïakynduh ïa ki jingeh ne ki jingjynjar ne ki jingshitom ne kano kano kaba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ngi pyrshang ban ïaid lait ïa ki. Ngi pyrshang ban leh ban jop ïa kito ki jingeh. Ngi ngim kwah ba ma nga ma phi ngin ngop ne ngin hap jyllop ha kito ki jingeh ki jingjynjar. Hynrei ngi pyrshang da ka buit da ka bor ka jong nga ka jong phi ban ïaid lait ïa ki, ban jop ïa ki. Dei namar kata ka daw ngi sngewthuh ba da la ka bor la jong, da ka bor briew ka jong nga ka jong phi, ngim lah ban ïaleh pyrshah ne ban jop ïa kito ki jingeh. Dei namar kata ka daw ngi kynmaw ïa U Blei bad ngi aiti ïa lade ha U Blei. Lyngba ka jingduwai ka jong nga ka jong phi, lyngba ka jingkynmaw ka jong nga ka jong phi ïa u, lyngba ka jingkhot ka jong nga ka jong phi ïa u. Kumjuh ruh ha ka gospel kaba mynta ka sngi ngi ïohsngew ba u Bartimaeus, u nongkhrong uba matlah, uba ap khrong ha khmat ha lynti, u ïohsngew shaphang jong U Jisu. Bad haba ïohsngew shaphang jong U Jisu, u pyrta bad u pyrshang ban leit sha U Jisu. Don ki briew kiba wan ban pynthut ïa u. Don ki briew kiba wan sha u ki ong ba, nai leit sha U Jisu. Namar U Jisu u ïaid la ka jong ka lynti. Namar U Jisu u bun kam, um don por ban sngap ïa me. Baroh ki briew ki pyrshang ban long ki mawjynthut ïa une u briew ba matlah, u Bartimaeus, ban wan shakhmat U Jisu. Hynrei ngi ïohi bad ngi ïohsngew une u briew ba matlah uba shong khrong harud surok um shym sngap ïa kato ka jingpynthut jong kiwei. Ki long ki mawjynthut na ka bynta ka jingim ka jong u, ba un ïoh ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah lane ban ïohi biang ïa na kata ka jingmatlah ka jong u. Hynrei ma u pat, namar ba u don kata ka jingkyrmen tang ïa U Jisu, namar ba u don kata ka jingshaniah ïa ka bor jong U Jisu, bad kata ka jingngeit skhem jong u ïa ka bor jong U Jisu, ym don ba lah ban sangeh ïa u, ban sangeh ïa u ban leit sha U Jisu. Bad haba u ïohsngew ba U Jisu la poi hajan, u pyrta ha U Jisu da kaba ong, Ko Khun u Dabid, to isynei ïa nga. Ko Khun u Dabid, to isynei ïa nga. Haba U Jisu u ïohsngew ïa ka jingpyrta jong une u briew, u ong ïa u, u khot ïa u ban wan shajan. Bad haba kito ki briew ki ïohsngew ba U Jisu u shah ïa une u nongkhrong, une uba matlah, u Bartimaeus, ban wan sha U Jisu, ki la ong ïa u, sngap, mynta u khot ïa me. Ko hynmen ko para, ha ka jingim ka jong nga ka jong phi ruh kumjuh, ngi long kum une u Bartimaeus uba matlah. Hooid, ïoh lehse ngim matlah da ki khmat ki jong nga ki jong phi. Hynrei ka jingim Khristan ka jong nga ka jong phi ki matlah. Ngi matlah ïa ka jingshitom, ka jingjynjar jong ki para briew ki jong ngi. Ngi matlah, ngim lah ban ïohi ïa ka jingdonkam jong ki bahaïing hasem ki jong ngi. Ngi ïohi tang ïa lade marwei. Kumba nga ong mynne, ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ngi ïakynduh shibun eh ki jingeh ki jingjynjar. Ha kito ki jingeh ki jingjynjar kiba ngi don ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, hato ma ngi ngi long ne em kum une u briew uba matlah, u Bartimaeus, ban pyrta ha khmat U Jisu? Ïoh lehse ki hynmen ki para ki jong nga ki jong phi, ki lok ki jor ki jong nga ki jong phi, ki para bangeit kiba ngi ïashong ïasah ha kajuh ka shnong ka thaw, ki pyrshang ïa nga bad ïa phi ban khanglad, ban leit sha U Blei, ban kynmaw, ban khot, ban wer ïa u ban wan ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ha ka por ba ngi shem jynjar, ha ka por ba ngi shem ïa ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi. Hato haba ngi ïakynduh kum kita ki jingeh kiba long ki mawjynthut ïa nga ban leit sha U Jisu, ban leit aiti lade ha khmat U Blei, hato nga sangeh ne em? Hato nga kynran dien ne em? Bunsien haba ngi peit ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi, khamtam eh hapoh ka balang ka jong ngi mynta, ha ri Khasi jong ngi, khamtam eh nga lah ban ong, haba ngi ïakynduh ki jingeh ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, shi sngi ar sngi, shi sien ar sien ngi kynmaw ïa U Blei. Hynrei don ki mawjynthut ïa nga bad ïa phi kiban khanglad lane kita kiba wan ban ai ïa ngi kata ka jingduh jingkyrmen. Ha ka jaka ba ngin nang pynskhem ïa kata ka jingngeit ka jong nga ka jong phi. Ha ka jaka ba nga ngan nang aiti shuh shuh ïa lade ha U Jisu. Ba ngan pynskhem kata ka jingngeit ka jong nga, kata ka jingshaniah jong nga ïa ka bor ka jong U Blei, pynban ngi kynran dien noh. Kane ka dei ka jingshisha kaba ngi kynduh ha ki longïing longsem jong ngi mynta ha ri Khasi jong ngi. Ngim donkam ban peit ha kiwei pat ki jaka, hynrei ngi ngin peit mynta ïa la ka jong ka jingim hapoh ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi. Hato ka long shisha ne em ha kane ka rukom? Khlem pep. Dei namar kata ka daw ba ngi ïohi ka dang mih ki sngi, ka balang ka jong ngi ka dang hiar. Ka jingngeit jong nga jong phi ha U Jisu, ha U Blei ka dang hiar. Dei namar kata ka daw ngi ïohi ka dang mih ki sngi, ka ïing mane jong ngi ka dang thylli, ka dang thylli. Kiba wan sha jingïaseng dang duna, dang duna, ha man ki sngi, ha man ki sngi U Trai, ha man ki sngi U Blei, ha man ba don ki jingïaseng. Balei? Namar ba nga bad ma phi ngim don kata ka jingshaniah tylli tyllan ïa ka bor ka jong U Blei. Namar ba ma nga ma phi ngim kloi ban pynskhem ïa kata ka jingngeit kaba U Blei u la ai ïa ngi iwei pa iwei. Hynrei ha kane ka sngi, ko hynmen ko para, une u Bartimeus, u nongkhrong uba man la, u hikai ïa nga bad ïa phi. Haba ngi shem jingeh, haba ngi shem jynjar, ngim dei ban kynran dien na U Blei, hynrei ngi dei ban aiti ïa lade ha U Blei. Ngi dei ban khot ïa u kham jam. Ngi dei ban khot ïa u da kata ka jingshaniah bunsien, bunsien. Hooid, ïoh lehse shi sngi, ar sngi, shi bnai, ar bnai, ïoh lehse ngim ïoh ïa ka jubab. Ïoh lehse ngim ïoh ban ïoh mad ïa kata ka kam phylla na ka kti jong U Blei. Hynrei ko hynmen ko para, nga ong ïa phi, lada ngi ïai khot ïa U Blei, lada ngi pynskhem shuh shuh kata ka jingshaniah, ïa kata ka jingkyrmen, bad ka jingngeit ka jong ngi ha u, khlem pep U Blei un sa ïohsngew ïa kata ka jingpyrta jong ngi. Kumba une u Bartimeus u pyrta ha U Jisu da kata ka jingngeit ka jong u, da kata ka jingshaniah ka jong u kaba ong, ko Khun u Dabid, to isynei ïa nga. Ma ngi ruh ngi dei ban khot ïa u man ka sngi, ha man ka por, ha man ka khyllipmat ba ngi ïoh, ba ngi kynduh ïa ki jingeh, ngi dei ban khot ïa U Blei, ngim dei ban sangeh, ngim dei ban kynran dien. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, ki jingeh, ki jingjynjar kiba ngi shem, ki long kita ki mawjynthut ïoh lehse na ka bynta ka jingngeit jong nga bad ka jong phi. Ïoh lehse ki hynmen ki para, kumba ong mynne, ïoh lehse ki dei bad ki long ki mawjynthut, ki wan ha nga ha phi, ki ong ba, balei katne me shaniah ïa U Blei, katne me duwai, mem ïoh jingkoit, mem ïoh ki jingkyrkhu, mem ïoh mad ïa kata ka kam phylla na U Blei, balei me dang leit sha u? Balei mem ïaid noh la ka jong ka lynti? Balei mem leit shuh, balei mem leit noh da kawei pat ka lynti ban mane ïa kiwei pat ki blei? Hynrei ko hynmen ko para, ngi dei ban shaniah ïa ka bor ka jong U Blei. Namar ka jingim ka jong nga ka jong phi kam dei kaba wan na kiwei kiwei ki blei thaw, ne na kiwei kiwei ki lum ki wah, ne na ki mei mariang da lade hi, hynrei ngi dei ki jingthaw ki jong U Blei. Nyngkong ne shap ngi dei ki jingthaw ki jong U Blei. Kaba ar, ka jingim kaba nga don, ka dur kaba nga don, ka mynsiem kaba nga don, kam dei ka jong nga hynrei ka dei ka jong U Blei. Ngi long tang kita ki nongsumar ïa kane ka dur ka jong U Blei. Ngi dei tang ki nongsumar ïa kane ka mynsiem kaba ngi don, ka mynsiem ka jong U Blei. Dei namar kata ka daw ngi don kata ka hok, ngi don kata ka deiti ban sumar ïa kane ka dur kaba ngi la ïoh, kaba dei ka dur ka jong U Blei. Ngi dei ban sumar ïa kane ka mynsiem, namar kane ka mynsiem ka dei ka mynsiem ka jong U Blei. U Blei um kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin shah pynrem, ba ngin ïoh mad ïa kita ki jingpynrem haba ka jingim ka jong ngi ka kut noh ne ka wai noh na kane ka pyrthei. Hynrei ba ka mynsiem ka jong nga ka jong phi kan poi ha kata ka jingsuk, ha ka hima ka jong u. Hynrei lada ma nga ma phi ngi klet noh ïa ka lynti kaba U Blei u la ai, lada ngi klet noh ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei, ïa kata ka jingisynei ka jong U Blei, lada ngi ngim ri kyndong ïa kane ka jingngeit kaba U Blei u la ai ïa nga ïa phi, Ngin sa shah pynrem bad kane ka mynsiem kaba U Blei u la ai ïa nga ïa phi ba ngin sumar, kan duh noh. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi ko hynmen ko para, ma nga ma phi ngi long tang ki nongsumar ïa kane ka dur kaba U Blei u la ai ha nga ha phi, ka dur ka jong u, ka mynsiem ka jong u. To ngin ri, ngin sumar ïa ka da kaba shaniah ïa ka bor ka jong U Blei, da kaba ngi aiti tylli tyllan ïa lade ha U Blei, haba ngi shem jingeh, haba ngi shem jynjar, kumjuh ruh ha ka por ba ngi suk, ha ka por ba ngi kmen, ha ka por ba ngi bit ngi biang. Bad khamtam eh, to ngin pynskhem ïa kata ka jingngeit kaba U Blei u la ai ïa nga bad ïa phi. Bad ngim sangeh ban pyrta kum une u Bartimeus, ko khun u Dabid, to isynei ïa nga. Ko khun u Dabid, to isynei ïa nga. Ma nga bad phi ngin pyrta jam ha U Jisu, ko Jisu, ko Blei jong nga, ko Nongpynim jong nga, ko Nongsiewspah jong nga, to wan ha ka jingim ka jong nga, to kyrshan ïa nga, to ai bor ïa nga. Wat shah ba ngan khlad noh na me, wat shah ba ngan phet noh na me, wat shah ba ka jingngeit ka jong nga kan duh noh ne kan tlor noh. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi to ngin aiti ïa lade ha U Jisu. Jar jar ha ka dohnud ka jong phi, khapbrip ki khmat mynta, duwai jar jar, khot ïa U Jisu ban wan ha ka jingim ka jong phi, ban wan ban rung ha ka dohnud ka jong phi, ba un kyrshan ïa phi, un ai bor ïa phi. Ko Jisu ba ïeit, ha kane ka step ngi baroh ngi wan ha khmat jong me, ngi nguh ngi dem ïa me, ngi mane ïa me. Namar me dei U Blei jong ngi, namar me dei U Nongthaw jong ngi, namar me dei U Nongsiewspah, U Nongpynim jong ngi, U Nongai buit, U Nongai bor jong ngi. Kyrshan ïa ngi ba ngi lah ban pynskhem ïa kata ka jingshaniah, ïa kata ka jingkyrmen bad ka jingngeit ka jong ngi ha me, ba ngin nang ïaineh ha ki jingduwai ka jong ngi, ba ngin ïoh mad ïa kita ki jingaiei, ki jingkyrkhu, da ki jingsiewspah ki jong me ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist junom la junom. Amen. To ngin ïeng, ngin phla la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Amen. 370. 370. Blei bakhraw, to pdiang sngewbha jingaiti ba ngi tyrwa. Wait bad kpu ba leh phyrnai ba u Kpa jong me u ai. Ki tyrwa la ki dohnud da ki kti jong u Lyngdoh. Lem ka met ka snam U Khrist, pdiang ko Trai ïa ngi baroh. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, me uba pynbiang ïa ki jingai ïa kiba en tyrwa sha ka kyrteng jong me, bad uba ñiew ïa ki jingtyrwa kñia kum ka jingshakri hok jong me ïa ngi. Ngi kyrpad ïa ka jingisynei jong me, ba ïa kaba me ai ha ngi kum ka thyllong jong ka hok, men ai ruh ïa kaba yn pynroi ha ngi sha ka bainong. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me. Ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar da ka jingkha ïa u, u la pynthymmai ïa ka jinglong briew barim, bad da ka jingshah shitom jong u, u la pyndam noh ïa ki pop jong ngi. Da ka jingmihpat jong u na kiba ïap, u la plie ïa ka lynti sha ka jingim bymjukut. Bad da kaba u kiew sha me ko Kpa, u la plie wang ïa ki khyrdop ka bneng. Bad namar kata, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki kpa, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum kam jer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, to haduh men wan. Namar kata, ngi ba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, ka balang pdiang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me patleng ka patleng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom ka jingïaroh junom la junom. Amen. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me u bit bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Ko Khun langbrot, me ba kit na ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit na ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit na ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok ban wan rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khia hi. ka snem Khrist ka Hynriew bad ka ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga, namar me i shisha, A Blei u Syiem jong nga bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me ko Jisu ba ïeit, ngi ïaroh bad ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingai ka jong me ïa lade ha ngi. Khamtam eh ha kane ka step me la wan ban rung hapoh ka dohnud ka jong ngi lyngba ka met bad ka snam ka jong me. Ko Jisu ba ïeit, ngi kwah, ngi thrang bad ngi sliang tang ïa ka met bad ka snam ka jong me, tang ïa ka jingdon ryngkat ka jong me bad ngi. Namar ngi tip haba me don bad ngi, haba me sah bad ngi, haba ngi aiti ïa lade ha me, ngi don ka bor ban leh pyrshah ïa ka jingsniew jong kane ka pyrthei. Ngi lah ban pyndep hok ïa la ka jingim katkum ka jingkhot ka jong me. Dei namar kata ka daw ko Jisu ba ïeit, ha kane ka step ngi nang aiti shuh shuh ïa lade ha me. Ngi aiti ïa kine ki paid ki jong me, ïa kine ki khun ki jong me, kiba la pdiang ïa me ha ka met bad ka snam ka jong me, bad kumjuh ruh kiba shong na ïing, kiba pdiang ïa ka ktien ka jong me, kiba sngap ïa ka ktien ka jong me. Ko Jisu ba ïeit, to pynkhlaiñ, to ai bor ïa ki baroh ba kin ïoh kita ki jingeh ki jingkyrkhu, ba kin don kata ka bor ban leh pyrshah ïa ka jingsniew jong kane ka pyrthei. Ngi wanrah ruh ha khmat jong me ko Trai Jisu, na ka bynta ka jylla ka jong ngi, ka jingsuk hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi, kumjuh ruh ka jingsuk ha ka jylla Manipur. Jisu ba ïeit, to phah ka jingsuk ka jong me ha baroh ki nongshong shnong jong ka jylla Manipur bad ka ri India jong ngi baroh kawei. Ngi wanrah ha khmat jong me ko Trai Jisu ïa kiba pang kiba shitom, kiba duk kiba kyrduh. To kner ki kti ki jong me, to leh kham phylla na ka bynta jong ki ba kin ïoh mad ïa kata ka jingkyrkhu ka jong me. Khamtam eh ka jingkoit ka jingkhiah ha baroh ki liang, ha ka met bad kumjuh ruh ha ka liang ka mynsiem. Ko Trai Jisu, sa shisien ngi aiti ïa lade ha me. Wan bad shimti ïa ngi, pynlong ïa ngi ki khun ki jong me baroh shita. Ai bor ïa ngi, pynkhlaiñ ïa ngi, ko Trai Jisu ba ïeit. To ngin ïa duwai. Ynda la bsa ïa ngi da ka jingai ba pynlait im, ngi kyrpad ïa ka jingisynei jong me ko Trai, ba da kane hi ka sakramen, da kaba me la bsa ïa ngi ha kane ka pyrthei, men pynlong ïa ngi ki nongïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Leit suk, ïeit bad shakri ïa U Trai da ka jingim babha jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 148. Sngap ka dohnud bakhuid jong U Trai, ka jingïeit ka kop la ki khun, ka jingjemnud na nga to hikai, long ba sngewrit ba sngewbha. Wat burom ïa ka dohnud bakhuid, ba jingïeit ba sngewbha ka tur. Ïa ka jingmong ba wan pynbiang da ka jingïeit kyrkiang. Ka burom ha U Kpa bad U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh Trai Jisu Khrist. Junom.